Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Khan uloong ba Kajingdawa District Kamde Shu Kabathamai uloong ruba kani kalas dang nadu snam arja khandai hakabala thawru yaka Joint Action Committee but House Nam Arja Khatpra la thaw yaka South East District Demand Forum hakapor ba uba dan kupar Roy udang im Hadin ke election ula lum yaka jingalang Harama Krishna Mission bala IT haka forum balle yaka badan kam Ulaong ruba mau bat uba balajit senram unang mikmat na shela kilaya kren hakabaya dei bakani nagapor syakapor. Ulaong hagi kendiat por baladeb ka forum kalai kendu yung menteri rangba ukon rat sangma hadin bala penbena district themai ya kamairang. Shu laong bau menteri rangba hak tu ki por ulaong syaki bakidon ki jaka hakabadei ben pej bha barkidon ki benta ki badan jing bat dei na kata kadau bakimla banyak kren syakman. Pi kumbang ala abatai hakikat tu kat ni ki lat patai kubur hagi ni ki kendiat sengi. Ngong ba kani ke isu district kamde ke isu ke badah thamai. Kade ke isu haka jingsya ke bangila sedang ladu ke senam araja khandai. Ter mensua ke don ke Joint Action Committee. Te hadin jong ke Joint Action Committee kila asna no ada ketuka South East District Demand Forum. Te kata ngisna haus nem arja khatpra hakapor ba lead Dr. Don Kuparroy du idang im hadin jong election nakaliang ke jong ngila yalum ke jingelang paj ba hang te hapo Ram Krishna Mission hakaba laya don lang ki khlit nong sensar ki seng balang ki paj ba bro khaj bad hakata ka singi ngila ya form ya kata ka forum bad de hakata ka singi bangila IT hakani ka forum ban penbet penbiang nakabanta kijing don kam baro bat bakin le ya kabadon kam kata ka di karai tenata ka daw ngila IT ni ka forum na do arja khat pra te nakaliang ka jongi kum kinong mi khmat nakaliang ka jonga nakaliang jong ba balajet ngi jukran ya kani nakapor sa kapor nakaliang ka jongaru kum MDC wala da ngadai tang MDC ru nga kren hi ya kani nakapor sa kapor tenre ka jingya kendu ka bakhat do ka jongi ka long hadin ba la declare ka mairang dia kata kopor ngila ya lej bat bal legit sa chief minister ngala lej alam ru ya ki khlit nong sensar ngila ya lej ru nakaliang jong forum ten re ka jing hi ka ba CM ong kata kopor kade kata ka jinglong jingman jong ki jaka ki puta ki bam wandur ki bam long haka dur ka dar ka babiang tena ta kadau ong bangin hab bandang perkhat bah lo kani ka kam mengindang ya penbej indang ya keren te na takadaw nrei ka stan ka jungihi na do basdang hi kalong ba ngahi nga stan ka jungahi kalong tang ka sora civil subdivision ban kan tiu kardan sa ka district kata re ka stan ka jungi ngam tharai ba kan long ka election issue namar baro ngi adon kti ha ni ka kam baro ki khlet nong sansar paj ba ki seng bhalang ki usim mangi ginong mi khmat ngi adon kti ha ni kam Teban penkala election issue jong kanu no parti hi ngaso kam ya hakum kani kapor jin da kalalong sisnam manswa te kata la ban ong bah kadai ka jing yarap jong kanu no political party henrai mentas tang arbanai ke election te ban ong ba ban ya penki election issue ban ong tang mangau ba keren ya kani tang mangau ba ong ya kani te ngaso kalong ke ba bakla bat ke ban yalam bakla yo paj ba itu namar baswa ba finraya kani ka kamru ngasngo ba baro ki bedan bentai dai ban mir jing mut lang mla ra ban rai tang ka sarkar la ni ba we ubrio hi dai ban rai lang bat ki nomi khmat ki MLA jong ka sora MLA jong ka sela ki MDC baro arngot nang ta usim ki khli nong sensyar jong ki tu ki ilaka ki bamhap hapo ka hima sora kemun ngidi ban yadan ka jing mir jing mut ka basai namar ba ngingim kwa ra ba kajing declare district kan long tang kajing bu mau nong rim re kajing declare district de ban long ka ba bej berti ka ban yahun lang hai ban bu ka headquarter hang no kan bet kan biang hai ka jaka kuta bati kena ban yo kepisah kala don lupa ne em hab ya keren ni kita ke bro khai takadau ngasui samut bah kini kisngi bah kami kini ka jing ya keren kendet ke jing ya keren district tang nakadau ba mut banyal election